lai kimi isor na jangai la khang khardek ya yin kan tang la kum kasang sni shabian ban pai de no ei ru ban kuslai berkat ya kamen ta bat kala shai pendan jinget shala utrai ei kan wan ke jing ya rapat ka jing shai utrai nin bret jing kuslai ya la way in long jing shai ni arti tang ha mi kutrai ya lam jing em jong i to sumar ma mi batten lenti ha jing em man ha kasni wada jing e ni ya kendo ha kom ki ni kisni en rai dei kama mi atrai to kro yang a halak santi Batum siapa pai mati jauh berong sah pori klau abe hami ke jingkernan ke bor bakang bahalor penting kimi lai lui baju tek hendri kiksun Kisni babon tang ki jing e kat siapa pai tang jing e le jing ya teblem on don show jing e jing kemen lado tak buat kelaman la kesni kawan tenju yang ngai pi tang jing duai ba ajikan bam tu tu jing kermen bala ban pen kendu trai te tang batem bat duai jing ke bakia paro ba wat lai u ngi long pasha ngi ai te jing ya lam jo me pen ya jing em jong ngi sumar bata ya ki jing ma jing em man la kasni